Hakasngi baar arpu khandai tarik naitung 8,000 arpusan, ukpa bukhuj pop liu bakhat saw, ula priang sngo bha yaki khon samla hanong ba rom, nagbenta ka jingat pilgrim jong ka jingkermen. Hadian kamas priang sngo bha ha St. Peter Square bala penmenta da Monsignor Reno Ficella uba pej ya ka jing priang jong ka jinget hakari ke Pyrthei, upop liu ula yat pelun ke St. Peter Square, daka kali ban ai khuble ya baro ki baladan lang hakate kesngi. Ukpa bukhuj ula penken mau ya ki samla baki dei kamlu jong ka Pyrthei bat ka Jingshai jong ka Pyrthei. Bat menta kesngi kam mensim ka bashir hem jong pi ki jingyam jong pi baro kin sawa syaki bakut jong ka Pyrthei laong upo bliu. Menta kesngi kade ka jing sedang jong ka jingyat pilgrim jong ka jingkermen bat ka Pyrthei ka don kam yaki KHUBOR jong ka jingkermen. Pilong ka KHUBOR babha bat pidei ban yai beteng ban wanra jingkermen ya baro ki badon saudong jong pi lakentu ukpa bakhuj. Ngi kermen bama pi baro pinlong barabor ki dak jong ka jingkermen ha ka Pyrthei ula beteng. Upo bliu ula ong ru kumni. Hakisngi ki ban wan pin sayo lad ban long ka bor ban wanra ya ka jing ia ublei ka KHUBOR jong ka jingkermen ka Jingshai ya ka nong ba rom ya ka Italy bat ya ka Pyrthei baro ko we. Tungin ya rengkat bat ka jinget hau Jesu Kris. Bat ka jing perta jongiru ka de ban long na ka benta ka jingsuk ha ka Pyrthei. Tungin ong lang baro ngikwa ya ka jingsuk ha ka Pyrthei. Tungin duai na ka benta ka jingsuk. Upop ula khot sngo bha yaki nong ngap jong u bakin le kumta. Hadian ka jingkur khu kerdo ukpa bakhuj ula kit bok kit ruyang yaki samla bakin yo ban shim benta da ka jing sngo tenat baro shitayo hanong barom bat ula khot sngo bha yaki ban ya lumlang haka ar bat lai tarik nailar 8,000 arpusan nak benta ka jingduai pet ngor bat ka mas bakhuj nak benta ka jubili ki samla. At the end of Holy Mass, Pope Leo made a surprise appearance to greet the overjoyed pilgrims. You are the light of the world. He reminded them that they are the salt of the earth, the light of the world, and that their cries, all of them for Jesus Christ, will be heard to the ends of the earth. After the blessing, the Holy Father wished the young pilgrims a good week in Rome and invited them to gather again this weekend for the vigil and Mass of the Jubilee of Youth, saying, "See you in Tor Vergata." Ci vediamo. Ci troviamo a Tor Vergata. Buona settimana.